Ha ka sien kaba nyngkong eh ba u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills District Council, JHADC, un kynthei teng eh ïa ka sorkar lajong lane ïa ka sorkar MDA kaba ïalam da ka NPP halor ka jingbymler kam jong ki ban ïada ïa ka shongsuk shongshngaiñ jong ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap. Ka jingkren jong u Ma Thombor Shiwat, CEM ka JHADC, ka kdew shai ba u la ai sangeh ïa u Myntri kam poh ïing ka sorkar jylla, nangta kumjuh ïa u MLA jong katei ka thaiñ, uba dei ruh u Chairman ka Regional Committee, ha kaba ki arngut ki heh jong kane ka sorkar MDA kiba dei ruh ki symbud Myntri Rangbah kim lah satia ban ïada ïa ka shongsuk shongshngaiñ jong katei ka shnong kaba don ha u pud u sam jong ka Jaintia District Council. Ha ka jingkren jong u Ma Thombor, u la kren shai ba ka shnong Lapangap kam ju don satia ha ka jingïakajia bad kyrshan ïa ka jingkren jong u Ma Sniawbhalang Dhar, symbud Myntri Rangbah, ha ki khyndiat sngi ba la dep, ha kaba u la ong ba katei ka shnong kam ju don ïa ka jingïakajia satia ha ki snem kiba mynshuwa. Hynrei ka sdang naduh u snem 2023, kaba mut ha kane ka sorkar thymmai jong u Conrad Sangma, ha kaba u Myntri kam poh ïing uba dei u Prestone Tynsong. Kane ka jingkren jong u nongïalam jong ka seng NPP na Jaintia Hills ka la dei ban pynkyndit noh na ka jingïohthiah jong Conrad Sangma, Myntri Rangbah ka jylla, halor ka jingshim sting jong u ïa ka suk ka shngaiñ sha ki khappud jong ka Khasi bad Jaintia, bad u la dei ban shim kyrkieh ïa ka lynti ban pynkhlaiñ ïa ka jingpahara ha ka shnong Lapangap, lane ba un wad Myntri kam poh ïing da uwei pat uba ïohi ïa ka jingïam bad jingjaw ummat jong ki para ri sha ki shnong khappud. Ka jingkylli kaba heh bha hangne ka long ba haba ka Lapangap ka dei ka shnong kaba hap hapoh West Jaintia Hills District, kaba thep vote ha Nartiang constituency, bad ha kaba katei ka lyngkha rep kaba ïar bha ka dei ka jong ki Pnar. Kumta kumno ki bor synshar jong ka Meghalaya kin leit pyndim noh tang ïa lade ha ka jingpyrshah jong ki briew kiba namar ïa ka trei ka ktah ka rep ka riang jong ki, ba lada kane ka jingtreikam kaba khlem shyieng bud lum ka ïai bteng, kumta ka mat jong ka Block 1 bad Block 2 ka la kut noh shisyndon. Hynrei hap ban ïakren lane stakiew sa ïa kiwei ki jaka, bad kaba lah ban long ha sor Jowai ruh, lada ki seng Karbi ki mih ban pyni bor. Lyngba ka jingjia ïa ka Lapangap la pyni shai ba kato ka soskular jong u snem 2022 ka la don ha thliew ñiuh jong ka Assam, namar ba ki mat ki dei ïa ka jingdon ki nongshong shnong, ka mon jong ki, ki ktien thylliej, ka dustur riti bad kiwei pat. U CEM u la woh nia jur ïa ka jingkren da rap jot kaba ong ba ka Assam ka don elections, bad katei ka dei tang ka ktien tap eit miaw suda, namar ka Assam hadien ba ka la ïoh ïa ka 19 square kilometer, ka la sngewhun shuwa kato bad ïa kiwei kiba sah kan shu ñion beit da ka bor kumba ka ju leh ha ki phew snem ba la dep.